Kaei ka jingrwai jong phi ban ïaroh ban mane hangne? Long lehse ei ba phin tem ki jingtem kiba sngewtynnat haduh katta katta hangne, lada tang ha surok, tang hangtei ha phyllaw ïing mynne phim long jingkyrkhu shuh. Pyrkhat bha ïa kata. Teng teng u bymman u Soitan u pynrung ha ki samla ban ong ka praise worship ka dei tang katu ba ngin ïa rwai ha ïing mynne. Dei na kata ka daw sa mih ki samla arsap. Ïa mane U Trai Jisu tang ha ïing mynne. Nda la mih shabar pat ïa sarong ïa kyreit kum kiei pat. Tang ban kren ruh um nud shuh. Dei na kata ka daw U Jisu haba u peit ïa kane ka nong Samaria, namar kane ka nong Samaria ka ïohi kine ki Jiw, ki Jiw kiba sngew sarong ïa ki jingmane jong ki ha temple. U Jisu u ong kato ka dei kaban kut noh, namar kato ka dei ka rongphong. Ka temple, ban leit mane ha temple, ban pyni ba ngi leit sha temple, ngi rah ki jingkñia ki mrad ban pyni ha ki briew. Ka jingpyni briew, ong U Jisu, ka la kut. Mynta dei ban pyni ha ka mynsiem ka jong phi, ha ka jingshisha, ym shuh ha ka doh bad ym shuh ha ka jinglamler ka jingthok. Ka mut aïu ha ka mynsiem bad jingshisha? Kaba mut ka long opposite ïa ka doh bad ka jinglamler. Kaba sngewsih ka long ki samla mynta haba ki ïa rwai, ki mane ïa U Trai, ki mane ha ka doh, ha ka jingsngewbang jong ka doh. Music team, phi ki nongrwai, haba phi wad ki jingrwai, phi wad kumno? Phi wad katkum ka jingsngewbang em teng teng? Wat jubab ha nga, jubab ha lade. Kane ka kham sngewbang, kane ka kham shongshit. Hato kata kam dei ka doh? Kane, kane, ani kane ki ïa lah bha, kane kumne kumtei. Phi da duwai, phi da duwai da pynkyntang ka jingrwai. Ban ong, A Trai, pynsleh ïa kane ka jingrwai. Ngin rwai tang shi kyntien ruh kan ktah ïa baroh. Phi la ju leh kumta? Buh ka jingkylli lade. Lada phim pat leh kumta, phi dang shakri ha ka doh bad ha ka jinglamler. Ka jingkhot ha kane ka janmiet kaba mynta ka long ba kum ki shakri, ki samla kiba la kam ïa lade ba ki dei kita ki khun jong U Trai Jisu. Nga ngeit baroh na pdeng jong ngi ha kane ka por kaba mynta ngi wan kum kita kiba la ïoh ban mad ïa ka jingpynim. Ktien jong U Blei ka ong, kiei kiei baroh kiba ha U Khrist ki long ki jingthaw thymmai. Amen. Haba ngi long ki jingthaw thymmai, to ngin pynthymmai ïa ka rukom mane ka jong ngi ruh, ko ki para samla. Lada ngi dang sahkut hajuh shi hajuh, ngim ïapher ei bad ki nongrwai pyrthei. Ngim ïapher ei bad ki nongtem pyrthei. Ngi shu sngewkop, ngi sngew sarong ban ong ngi dei ki shakri jong U Trai Jisu. Ngi ïabeiñ teng teng lei, ngi da nud wat ban bishar ïa ki nongtem pyrthei, ki nongrwai pyrthei. Khlem da pyrkhat ïa lade kajuh bad ki. Namar ka rukom mane jong ngi kam ïapher ei bad ki. Ka jingïapher ka shu long tang ha ki lyrics. Pher aïu da phi rwai ka kham sniew lei lei, lada phi rwai sha U Jisu phi rwai da ka doh bad ka jinglamler. Ban ïa ba leh kumta ym lah re ba rwai pyrthei. Pyni beit ba rwai pyrthei. La tip baroh ka pyrthei ba rwai pyrthei. Ym suk re kumta. Bad ka rwai Jisu, bad ka rah kti, bad ka mane, bad ka worship, bad ka thok, bad ka mane ha ka doh. Ko ki para samla, ka jingkhot ïa ngi ha kane ka janmiet, ka don ka jingsngewkhia ha ka dohnud jong nga. Phi lah ban ong te tu Bah Miki u kyrkhat kulmar. Kam dei ba kyrkhat, nga kren da ka jingsngewkhia. Namar nga sngewkhia. Ki bun ki samla mynta haba ki shakri U Trai Jisu, sngewsynei. Ki sngew ïa lade ba ki la shakri haduh da ka jingïeit U Trai Jisu, hynrei kaba shyrkhei ka long ba teng teng la tang lada phi ong, ei, sngewbha seh, ani katu ka jingrwai jong phi, phin correct ïa ki tang khyndiat ki la bitar ïa phi. Ym nud shuh tang ban correct, ym nud shuh tang ban kren ruh. Trei ka jingsarong, ka jinglong doh. Ka jingkhot ïa ngi ha kane ka janmiet kaba mynta, ngam kwah ban pynslem. Para samla, leit nangne da kaba phi puson ha lade, lada phi la kum rwai da ki jingrwai, phi la kum leh ki jingmane ka jong phi, da kaba phi ong, ani nga shisha nga long jingkyrkhu, tang haba nga ïeng hangne, ynda nga mih nangne pat, tang ba ngan kren ïa u para bangeit ruh ngam nang ban kren, namar balei ki ktien jong nga pat de kim long kiba pynsngewtynnat. Mih nangne da kaba phi ong, A Trai Jisu, map ïa nga. Namar kiei kiei baroh kiba ha me ki long ki jingthaw thymmai. Ïarap ïa nga ba nga kwah ban long jingthaw thymmai. Ym tang jingthaw thymmai ba ngan ïoh ban kop ha ki briew, ba ngan ong ba nga la dei ba la kha pat. Hynrei ta kaba ngan ïoh ban leit ba ka jingbhabriew ka jong U Jisu ka da paw ha phi. U Jisu da lade hi u ong to pynrit ïa lade. Te U Jisu ha ka por ka ïa kaba biang, shithi jong Petros u ong un pynkhraw ïa phi. Hato phim kwah jingpynkhraw jong U Trai ïa phi? Ne phi kwah da pynkhraw da lade ïa lade ne? Kaba eh mynta ka long ki samla ki pynkhraw da lade ïa lade. U ong uwei u shakri jong U Trai, ka jingshyrkhei ka long ba lada ki samla, ki shakri ki jong U Trai, jaka ban ap ïa ka ïa ka por ka jong U Blei ba un rah ïa ki, ki rah da lade ïa lade, kata keiñ kaba ma. Namar haba phi rah da lade ïa lade, phi rah ha ki jaka kiba phim tip haduh katno kata ka jingjrong jong kata ka jaka ba phi rah. Bad haba phi hap nangta ruh, phin da hap, phin da mynsaw, ïap ruh teng teng. Hynrei haba U Blei pat u rah, ngan ong ïa phi, u rah ha ka pung kti, ha kata ka, ha ki ksangti ba don bor ki jong u. Bad un ym pyllait ïa phi lano lano ruh. Phim kwah ïa kata. Nga ngeit phi thrang ïa kata. U Blei un kyrkhu na bynta burom jong u. Amen. Amen. Nga ainguh U Blei ba kaei kaba i ong mynne, ong ba namar ba i sngewkhia. Nga ngeit kane ka jingsngewkhia ka dei ka